Kidukot kasur kabri uhinyau terep mentah kemit jong kasau tarik kuleber kila temu banit syong dara hakmat ke yingsa jong ki arngut ki MLA jong ke HSPDP ki balaja arngai na kejingelang jong keseng san perthai riulom henin kesngi haswa bantawi ke sorkar bathamai hapok kejingelam ke UDP. Kini kidukot jong kasur kabri uhinyau terep katba kidang temu banit ya kendo yu Presiden Rangba ke parti HSPDP uba KP Pangyang ubalaya tu ba ke parti kalaban pinkongo ya kita ki MLA jong ke parti bikin one no bantau ya ke sorkar bathamai hapo kejingelam ke UDP lada kila banyo e kejingbon pan jingdawali baki manifesto jong borok sausan tadi ki parti ki dan do ya kran nyetai namar kumbalaong da uwe na ki parti uang ba kini gibreu tang ban raise ke question chengi ba kim raise tang ban pani ki jingpan kimpan re kila suja klub ha katu kaski kabang ya khot meeting de kum no ken ngin nang ban ya kran bat ki dengan kran syai hang ne nak liang jong ka sul jong upai bang bri trap bas ngo bala de kidan kanono kran nak basai beli pinil eran pan si tak dok kendang ku aban bat portfolio yo pan nak basai aku aban bat home minister la ne iya ka parban la ne ka health minister ku tetap pan nak basai ban ngangit scam bakini kinong yalam siap pilih desmo la pan ya discuss ikani hapo kayeng bat khamtam on sa ai taka jing ya hun lang khnang ba kata sorkar bak se yoro kemang paskal de hak juga pot kum baong mano ramano namarngi kum gejai penri ngim tep kat nungut kiba scam kata ka jing jing berkat kat nungut kiba sunjor no dia kini gue pat kiparla hoy ngilai i kanlam khamat hi ke UDP maka kambun numbers kadon hangto seka VPP kadon hangto seka PDF di lawan sendrop lang sekini ki parti National Party ka TMC dan di ANC tingah kwa ban kren nek basai bakajat benriu ka kendu YP tolong scam wat nam ai ba het kini arngut andalawan phai kini arngut het sama pilai ngut songut Sungguh wanam ai ba kadur ba breu jong pi kan kala efijis pomot pram lan ne pok ndai la te show pin stang ban form ai ba pin form lan ne pe pin tei kata ka sorkar ai ba suit ensure hagar kom ka badai ki mos krom ki mau paya ki long ki pas cam bar ka jaj ban riu ronta kan don ka jingkermen ba ki babun ki mat ki jura en yo ban pendap no lang bang ka sorkar ko mata namar ngila experience kita ke sorkar balai hilam de NPP hak di kisam ke beladap kalong kumto tinggi kwa bani i sai kata ke sorkar ban lead ng baka regional party de itai ilong i jinggetu i jingkerpat bat khamtam ya kitu ki family member sai sin ngaban biang bahaba pilai i ka ding kelas tang man kelang menen soba se kran pen kongo i ki khon ki bahieng sam jong pi ba ko khon la ne ko ki bahieng sam jonga jongi to ai bangin bu ya jep nriu kman maka jep nriu ngusul ho la kini kinwan phai no kini don kat po original party ban form sarkar ngai ngilai thia sup thia kenjai lagi ying sam henry la dama phi phiman phai phi pen e donot ka donot jong phi le se kan long pharo ka bamot ki jingja ki balai phujai phorukom le se ngamla ban tep ayu nja ma upai ba juga jep nriu hi ukthang ubitar bat udam ubitar sila sini hi long snanu ya galis ke ba loy hang ni ban yo ikin number game ba lesi tang mengi duna ngan pular ban yalam gini ki MLA ki chungi bat kidon hak phone ki ong bej bangin wan bej kan ko por bat ong ki de ban bat ki jutang bat beneranya ke parti bongu ya kata ni don ru ka jing kermen bangin yo ya ka Mr. Bird ka parti ke ban duna so ka but imnom do iki facilities but ngiyo ban raru ya kimat ki jura jong parti ese kan kambiang hang ni ban sega wei pat national party te da ka baburam kila ngap ya kata kila sungu ya kata but kila kongu ya kata but ong tang sula sewan ra sibit ne la sha ya ka list ban state claim sega government so governor ya kanika government ka mai ban thau deploy ban wan deploy ban soi tam ngi de ban yo ka bah minister ka ba ki kwa ban don sarkar namar ka parti ru ka ong ba laringin job indon bak sarkar ban penuh long ki mat ngi don kaman pentri bat kum ka sarkar ka ba ngin yo ban mat kin don ru kum lese kum kanika
kimat menteri kam kum ke baka sarkar barim kadon ke pensui ke ba ngin revisit ngin relook gitu bat bangin penbaik kita belum kat kum ke yunu tu ke ba ke